Kublai ini toi jing betip ya i kon ka ri jain tia dau penyo ki ka film thme hai tai ha po juai ha ka khanru tarek khat nyau khat phra uni ubnai jun ar hajar ar hule ka khanru tarek ipor mangi san 10 pm wa ka phra pm khat nyau tarik nawan RPM san 10 pm wa ka phra pm ka khat phra tarik la man ka kam jo hi wa ka RPM wa ka san 10 pm wa ka phra pm i thao to ha lom perdi yong pia hol dau penyo gini to ka film me yo super tham kham tam action movie dau penyo gi hapo juai kerpat epi sampai wan pai yang ni ke film ahor kodam me to ko yo supha Jeff is back sampai wan ha lum perdi yong pia hall ha khat ru tarek khat nyau khat pra Kublai chibon ka jing Kublai ye phi ki pai ba nong kersan ye ki film ka si na ka por khamtam ki than jentia ka pon ba ki nong ye ki film ka si jentia ka bang shibanta ka jing tiu ya ka sap ka pong ka ba ikon samla ni ki rutam sap ki dan ha jilla na shi mi gini galan ba ka HK films kan sawanra ya ka film ahor ha juwai ka ta halum perdi yongpia nado ka khanriu tarik pat khat phra tarik menta banai ka balang sing thoding si sajan wa sing blai pat ka por ha ka sing dang ka ta ka khanriu tarik kalong san chiteng nam ta ka first show bat ka show wa ar ka re phra buji ka sing bobor ka khanriu tarik kalong nado ka ar buji first show san chiteng ka show wa ar bat ka show wa live phra buji bat ka sing bakhado ka ta ka sing blai kalong ka ju hi ka por ka ta nado ka ar buji san chiteng bat phra buji jenge sai sing ishime ni kala ban ka part phi wa education na report so por one ban ai ki education na yingi kinang sna film bat kane ko film inside sakhi hi dala ki jung ki kmat ya ki jing itna chuka Kublai chibon